kum shi benta ban no senyang syaka im lang sa lang kham tam ban yarap ya kilong gieng badung ha ka arpuai terik yayong ka Giant Hills Development Society GHDS ringkat ka jingat lang bat ka kuble Germany kila idea ka wei ka yeng ka badang step sna thamai syaka wei ka long yeng ka baduna ka yok kan ka badan hakasnong kli mentriang East Giant Hills District ya kani ka yeng thamai la no senyang dak agathe bat u Helmut kibana kari Germany bat la pentre bat penbit penbiang dak Giant Hills Development Society ka balong ka wena ki sengtre man ngobha hari lum Giantia la IT kani ka yeng sha ka yeng ka sam ka kong glory dakar bat uma Henry siang shai ringkat bat san ngur ki khon jongki la kerkhu ya kani ka yeng thamai da father man bha pakem balong u director ka GHDS ringkat ka jingadon lang u president ka khuble Germany u Gerhard Albert ringkat bat ki parlok jong u ki bakin thop ya ka uli Albert ka Alvira bat u gode hard ha ketemu pa baru kon momen sem bukuin amen kajing ai jong trai jong Yesus Kristus kajing yu blai pa la ma kajing slog jong men sem bukuin kin don ringkat bat pi baro Ringkat bat piru. to blai ubangi mani da ka wai ka donut bat ka wai ka sur unai bor yangi langba u men sem bukuin bangin im ha kajing sup ha kajing ya bah kum kinong bot jong u Kris Jesu menta bat junom la junom Amen. da kabashim ya jinglong do na kamaria thai soti u Kris ulomon ban syong bansa ban ni kibriu to ngine duai ba un wan rong ha kene kaying kasem bat un kurkhu yaka da kajing don rangkat jong u to utrai undon rangkat bat kene kaying kasem jong pi borobor un penroy kajing e jong pi iwai pat un yo benta kajing kemen jong pi bat un pentengen ye pi ha kajing snowsi dak babut ya kajing hikai bat kinuksa ukris to ai ba kane kaying kasem kan long kum kaying kasem bukhoy Nazaret kabadap da kajing e bat kajing phalang da kajing bha jong ublai tito ha kane ko por ina sngap e kajing pule na kitin jong ublai kai ka baga kitin jong ublai ka kwa ban ong hapade mujungi try kan rat u blai jongi bon kurkhu ya kane ka ya ka ba an snrek kum ka jing kan mau ya ka baptisma jongi ton kurkhu yangi ban yai long ka tempel jong men sem bokoi ya ba ni la yok pediang tungin sangai sipor ban kurpa di ublai ban wan ban kurkhu ban kun kentang ya kane ka Koblay ben buar baro milamon balang ba ka balong ka tenrai jong ka jing im bat ka jing pun khoi baro ngin yo ya ka jing side man sim bat ka jing im bom jukut tos nyo bha ban kar khu ya ka ne ka khnang ban dala light na ka jing nget jong ka pop da ki donut ki basngur ngin nang khamjan shame bat ngin dawa ya ka jing im dau Chris putra jong im Amen. ko blai drai kan rato kor khu ya kani kamalo to ai bag jing khle lang jong kamalo bat ka kan penbang ya ki don dot babelat jongi kan be krat yu dusman bat kan pelong yangi ka yung shong jong ban sim jong me dau Chris utrai jongi Amen. pai ang gasla ko ba siya jar akuli to kani ko por ngin duai ngir padu blai ban ko khu ko do ya kani kaying ko trai to don hajan ki shakri jong me ki basyong ki basa ha kani kaying ka batmai bat ki bapan ya ki jingkor khu jong me to long ma me ka jakari ka ba ki don haying unang senran ha ba ki me na ying bat uba pediang sne ba ka ba ki wan phai shaying to shashkor yaki haba ki dam banduai hame hala kasni bad haba ka jing im per thai kalawai to pediang yaki sha ka jaka shomne ka ba mel pengkre na ka benta jungki haying ukpa jungme ha ka ba mi shong ban me im junom la junom Amen. to ka yung ka he pre ka yung ko yo phi uri
na uslap ya piri na kesni kawa ya pun sengan ya kemen sem ke yong pi te nang tur sekmat nang lai bah ha ke imlang ke salang ha ke balang hakikam ki yong pi hikam ki yong pi ulai ke kru do pi te gani ka gani ka kublai Germany to ka ketika society kawa ya china langi chiru ba ka Jaintia Hills Development Society kaiga gani ka Jaintia Hills Development Society kini to ke society yang kebalang Katolik ke society yang kebalang Katolik tangwa ke wala ewan ki kam na kamtawaro to do na kebenta kebalang dan ki yung ki wichnai na kebenta ki niamtre na kebenta ki Presbyterian na kebenta ki wi ba ki kam ki wakrai to na kebenta yang waro klem na khen ya ke niam klem na khen ya ke jingai tidak am ki bon ki kam ki to ha ke liang ka ko ke kia kam ka PAC po baratu ka PAC po sa sniang kwa pelai de kini ka society but MKW ki kam hayo to ki kena kiwa lai skor kiwa rap pelai skor naki paro ki kenja ki jai niam ki jai kin hun balang oper mar kum ju ka liang ka rap ka riang ha ka liang ki training ki oper ki wa pai de kini ka society yang ka Johai Diocese kawa ngada mano ka mu director but MGW ki staff ini amu padeng le uman ke staff te gini ki pralok wan ki cheni house nam 8000 ka prawan ng kongi manawan ki cheni ko ai ki lai pat ki teu tu snam te de ya lai ki keleng te ki sedong oper te kat so lai le so komen ki yogi ke te ke jingdu ke jing jinjar yong ki bro te house nam 8000 ka inde wan biang ki manawan ki cheni ongi kwa hi uchna ka viga society we rap ki pro yogi teman de perkhat ongi china te de lai chikmat ke te ke perkhat but hadin wan da manda ongi sedang ke te ke society te ongi kumno e berto ye ka ongi kwa e berto ye ka kublai ba kat swalai gile snyawa ki ongi bro kublai ha kublai mendapat ki situ sini teng-teng ki kali la hasurok la de yogi thok kublai se yogi bro si suni yogi kublai te ongi e pertunya ka kublai ba snyaw supai te daman ko ke kublai Germany te daman sing ke jingker ku na ke benta yong i sini sepo Jaintia Hills lembah ke jingwan yong kani ka kublai the how 5th of March it was officially nhau dari March so vi nhau hagan nhau dari March chua ga ketuga covid ke jingkang dam sini das dang ye gani ka society husnam arajar arphau tere do ite por dalai chibon ki kam churwaki ki wathu la nitai iu pen krai kam sini te tu da ada susan snam bada bon bahagi ki kam ki wala lembah ni kublai bat ki la dawan ki man lo snam wan pai wan sli wan yo ya ki jing am kam yong ki bru baru perchang we rap aktif pa aktif o biang sa naman aktif lang do we le itu why